Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Wat la ka ïing bishar Meghalaya High Court ka la bthah ba dei ban thung noh ïa ki dkhot jong ka Lokayukta ha ka jylla Meghalaya, hynrei na ka liang jong u Myntri Rangbah jong ka sorkar jylla, u Conrad Kongkal Sangma, u la ong ba katkum ki kyndon ba la bthah ban thung tang uwei u chairperson, bad ha kajuh ka por u la pyntip ruh ba lada ka lad ka shah na ka liang jong ka sorkar jylla kan sa thung ruh ïa ki dkhot katkum ka jingdonkam jong ka kam hapoh ka Lokayukta kaba long kawei na ki shnat treikam jong ka sorkar ban tohkit ïa ki kam bamsap bampong ha ki tnat treikam jong ka sorkar jylla. Of course, our rules have been amended, and it gives a provision to have just one chairperson and allows the Lokayukta to function even with just the chairman. That's number one. Number two, it's not just our state. Many other states also have got only one person as a chairperson who runs the Lokayukta. And as per situation requirement, we will be going ahead and seeing when the situation requires to appoint.